Ka Sorkar kalabu ya ka Thong banyo lum Haduh san paulak ki digital life certificate da ki nong tray bala syong thai ka Sorkar pedeng hapo jong upnai leber la syam snem. Katanat pension and pensioners welfare kala penlong ya ka jingyalang ban kami bnya halor kan nationwide digital life certificate campaign 2.0 but ka pensioners welfare associations but ki nodal officers jong ki khatnriu tali ki bank. Hakani ka jingyalang secretary katanat pension and pensioners welfare UV Srinivas ula banjur halor ka jingdon kam banyale banlum kham kloi khnang ban pintikna ya ka jing ai ya ki digital life certificate da barok ki nong tre bala shong thai hapo jong kan campaign kumba iwei point arpokandai kalur ngot ki nong tre bala shong thai kila dep ban ai ya ki digital life certificate Haduh mentang hakaba palat kumba sa phwei lak ngot ki dei ki nong tre ki bala shong thai na ka Sorkar pedeng.